Kublai pi barok sen pan ni pdang sobhaya pi sya kanika program jingi kerempai. Barok ngi don ngi kita kisap ki phong ki ba ublai ulabu kerpang na ka benta jingi iwe pe iwe. Ngi don hapedang jingi ha kanika por ye i samla Evanisha Pathaw. Iba ki ba bun hi na pi pilai itu ye i hakirin san wai ba per amtang hanong ba sor shalong jingi hinrei hakeleng satalak jongkari. I samla Evanisha Pathaw iju sotanat ru mantho ye ki kot jingathu khana ye ki poetry but ilong iwei na ki nong tho ki bidang khana tam hapdeng jongi hakane ka juk ka bamenta ti iwa ngi ko ban priang sobhaya pi shakane ka program jingi ka rempai Shibun Alfi ki babun hi ki la ithu ye pi henrei le se mo kin don ki parlok kat tu kat ni ki bampat ithu bha le se pilaun pin ithu ye la dik ndiat ti kublai pi baro ngade Evanisha Pathaw nga shonga sa hamaulai but ngade ru iwe bajis ngotanat ban tho poetry ban tho ki jinga tho khana but komjuru ban compose ki jingrai but ngade ru iwe bajis ngotanat hakarwai ka sew but nglajuli rai ru hakaleng ki jaka hakari but komju hakani ka jala jungi but komjuru hakari India hi kat tu kat ni ki jala jongkari India ti iwa ki babun hi kumba ngitip mo ki ithu ye pi haka rensan rwai henrei le se ki babun ki nom tip ba pi dei ru I wei na ki nong tho ki blang khana tam ha ka ni ka jala jingi ti ka e ka penlong ye pi ban yo men sim ban sedang ban tho le se pila un patai khan dia ningkong ni shap hite ngatharai ngayo ekni ka sap nei me nama ime ide iwe bajis ngotanat ban tho poetry ban thaw ki poetry ma hende ka jing sotanat ju ikala shukut na tang haki diary jong imju pen mi ho tengar ma julong kom ta hinga ju tho poetry le sina do na school men shwa hadu ke po college eru tang ba ngam ju pen mi ngam ju khmi linti ru bang ngan yo ban pen mi ya kita ki poetry ki bang tho ha ka dur jong ka kot ma de tat hadu dang la iken du ya I parlo ita ngai ken du len ba FB mo ya I professor stream na dekhar te ide ma I baju I men sem nga ba kitu ki jing tho ki bang tho kim de ban chu sa kut no tang hai piece of paper ne tang hai diary ma te I plelat plinti nga but ling ba ka jing rap ning kong do jong ka arts and culture jong ka tanat jong ka sarkar jela te nga sayo ban pen mi pa ba pa de ka kot kisor na silam ka don but kiwi ru ki kot ki banglada pen mi ling ba jong ka Amazon platform ti haba POE kham tam ya kanika juk ka bamenta mo kinong puli le se kuman chu angno kila khamduna la ni kuman chu angno ngila yo lot baro khoi hapok ti mo ngi shu type ngila yo lot baro khoi ti kum kanong tho ka badang kham khana pisngo do men sim haba POE ba kinong puli kila khamduna oi ka du min sim shi ka de nama ba komba kalong namangi pelut por haban tho akam de ka basuk ni haban pelut na do ka por ka bot ki jimut jing perkhat jing ruma ni haban island shi spa percent na ka bangi kat ka bangila tila dangi ipat ba ki kot jing kim ya hayo ha hat la ne ki bru kim thiet shu ma teng le ka juk menta ki la shu itu ki bathiet ki la shu shondur le se ki la shong oh puli ka ni ka page ma ka ta de tingim ngim la shut ken men penya yo kum ha ki juk men shwa namar habangi janu jore ka juk men shwa te we balak pen mi kot kila bu haki stall ki beper hanre hakani ka juk jangi mental se ho ngi yo bun ki rensan ban se madani ka sap hanre by de ban penyat pat ba la ne bandi pat ba ki kot ki bangi pen mi long ka donasi kat de kan ti kum ba pi mantan mo pi yo ka jingerap la ne ka sponsorship na ka Department of Arts and Culture ti kum kini ki department kidai ni em bandon chu namar bale ngi iki khana mdei te long tang khandiat ki babon ba ki sotanat ban tho la ni ki kwa ki angnot ban pen mi ye kita ki kot jong ki mo ti le se pi la de pila mat mo pi la ban yai ling ba ka tu kat ni le se pila ban I boj mo ye kini ki para khana ki para samla jingi oi ti ningkong ning shap hite ngi haban tri shitom shwa nala demo ban sei ya kita ki sap ki bangi don mde bangin le aran tinga trailer dal pila pen I ka sap shwa na do na yang asem jong pi ki parlok par jong pi kum bakalong yang ru dilim ba ki parlok ka bangan sapoi ben pen mi mo ha ka do jong ka poetry kum bangong tinga trai la dangi don hi ki bakershan yangi la kalong ha yeng ni ki parlok na kham tam ki bril se ki badan hakini ki kum bang ong men mo ha po ka tanat jong ka arts and culture ki babatai ke yang ibrang kadan kum kaniru ka le se ka scheme na kata ka jing ai jing rap ka sarkar ka jing no sen yang mo kum shi benta ban ngam ong hi ban ong ban la ban lut nang ta baro ni hap hi ban sei na palaru de tabala dadan pa bala yarap lang yang haswa kan long ka jing ai men se mengite bangin nang la pa de compare dangi hap ban pelut na pala kendet kan sa ru handai la dangi la yo pat kala jing rap ling ba ka tanat arts and culture ni ki we pat kum ka education kum ka tanat jong ka education mo tinga try kan ai men sim shi kat de bat ngas ngode ban ong ru ye ki samla ki badan sam nadu iki khana ki badan sabro sei madan pen iya kasam bat ngangit scam ba
ubleh hinum no yang iladangi wat ikilat kilenti kan te kalong kumta yang ngaruh ke jingat lenti jonga kan hoi ti sakawai nga kwa ban tip mo kimat ki ba pisong tanat ban tho hato long kumban shu ong no mo daka kinu kimat ki ba pisong tanat ban tho la ka dei haka mariang ne la ka dei haka la ka jingyai den ti jungi ki briu ne mo ka jing im ne kum kinu kimat ba pi kum kanong tho pi ju so tanat ban kimat te bunsin nga ju tho kelum hi kum bangin da shupha nganda phai kin dat shakot ka mangadang shu dat pen mi mo kisur na slam ka download ka kot poetry pini i hatu nga tho na du ka poetry habai de ba email ipa ka jing e jang ki men ki para nang ta nga tho habai de bat ka wa khara ka we na ka poetry ka banga kwa ban kren shi ki briu shapang ka jing le khot jangi ki briu mo kum no bangin pen itanat bang ka wa khara sa hi sen pat nang ta nga tho ru ha ka tu shapang ka jing bishni namar kum bangi i men ta mo le si ka jai ben jing kan anang tron namar ba khat bangi dang le ban kiu ki we ki dan be ki ban tan yangi teling ba ka e ka banga nga sham ha ka jing em janga te ka panlong nga bangan tho e ni ka poetry ka jing bishni mo te bat kum juru ki we ki poetry kum ka jing i jala kari kum pi ong ma pi men ta ka me mariang nang ta ka riti doster bat karyam ka bet jangi ki khon khasi khara ngi so tanan iwa ba pi thu man ta ba pi tho klum yaki jing tho ki jong pi mo la de ki long ha ki dor jong ka poetry ne ki khana ne mo ngi yo iba ki social media platforms kum bangi tem mo hadu ka Google lani ka Facebook lani ka Instagram ne kanu ka rinsan social media bangi yu i mantang yu iba ki pru ki kloi ba ban puli ya kanu ka khubor lani kanu ka message ka bangi ya le ban tho hang to hato pi yu i ne em ba ka jing tho jong ki kon kala ban wan ra ya kata ka jing kala kum ba ka wan ra ha ki rinsan social media namar ba kinong puli ru kum ban chong no kila kamduna kadai kendiat abai de ba kata kong alfi abai de man hakini kisnem ki balale ha ngathre house nam arjar apo ama po banga penmi e kato ka my silence thoughts ka bang la penmi lang na po ha ka bang ngala yo ban yatre lang bat kini ki company ki ba penmi kot ki bede na po na bar jong jala jangi mo te kini ki la penmi be ka kot jonga ngala le e ka badan kambrok ka banga di ban le penmi e ka ka do jong ka kot poetry te ma ki pade ki la le e ka editing ka barok khat dong shadong de ba ki la penmi e ka kot jonga hadu ha po Amazon te ha ka por komba ong ma phima ki ran san jong social media te mangaru ngala shim ya ka book share ha ka ba ngayo ban post pat ba ki post jonga ha po Instagram ha Facebook te ki don ki bro ki let's say ki bas ngotanat ban puli mo ki inbox yang ki message yang ki ong ba nang nungi la ban yo ki ni ka kot jong pi te ki bas ngotanat ka long ba hang tu hingala la ban ai no ki ka link mo nga shu send be ki da ka link ong pila ban yo ki ni ka kot jonga link da ka ba pi let check ni ka link pin sala ban order ka kot but fin kan sepen po pi hadu haye te kalong kumta hi te lingba jong ni ka platform jong ni ka Amazon kum banga ong he mine de lingba ki promotion ki banga le hapo ka rensan jong ki social media na do ka Facebook Instagram nang ta hapo WhatsApp bat kumta ter tingan sala pa de ki bri ki sa yo e ka to ka link tikin sa thiet ken te ka kot jong pa de kumbangila ya soy ka sekolah bat kimo bangan di ban penlut ya ka kot jonga hapo kan ni te shwa bangan kut ya kata ka sngi ka baki ki ai mo ka deadline kumbangi oh ki nong we tingala la ban di ki kot baro bat ki parlok ki belong ha Facebook na Instagram ki la rap shikat de kin ban thi ki kot jonga so tanat bani osmo ba kidang don kita ki parlok lani ki briu ki ba so tanat ban puli namar ba kuman shi ong no la duna ba ban ya nu jor ba le si post nam men chwala ne khatsan nam men chamo kindiat kumbangi tip ba piso tanat ru ban rai te ha kanu ku kom pede phi bati ya ka por jong phi ban rai bat ban tho ka ju ka por namar ban tho ru ka de ka ek ka ba shimpor ba dan lay tengi shimpor de ki banai de ki snem ru man pen mi wat tang i we ikot iba red ru kan man chong no te kum no pi pen pi bati ya ka por ruai ya ka por tho jong pi kani ki jingkali ba buan ki jukali yang te namar umdei tambanga shu em na ka barwai mo te nga de ru ka khana ka ba nga trei ru te full time jonga nga dan la ka kam te henre habai de bat ka ruai bat ka tho poetry te nga ju bun sien nga jule adin shipho ba jimen men ara ki bre ki la thia ada hayeng bro ki la thia nga so tanat hai ti por bangan pendan kam ya ka por jonga mo te nga thai dang hakini ki singi ro nga dang yo ban pen mi ba ya ka to ka jing ruai ka jing ut ka mai mariang ka ba pen i ngi hadu ka nu ngi la le ben ya ka mai mariang mo bat ling ba jonga ta ka jing ruai nga ken tu nga ker pa ki bre bekin pen em yang ya ka mai mariang sa sisen pa te nga le kom no ya ka ta ka jing ruai do nga ni thu epi ngam tip ka ek ba pen long nga ka po bangala thia men
ngam sondang ti banyo thia nga khie nga shim ka diary nga tho e kata ka jingrai but hapo shikenta nga tho e kata ka jingrai but nga klempoi perkhat pade ba ka jingrai kan wan mentah ka dur jang ka video ka be itenat ma ti kalong kum ta ya ka pori ka banga bati bangan tho but bangan thau jingrai ka dewi ka por min miet hadin ba baro kila thia dan kata ka di ka por jonga kam pinja ti kata ka di ka por jonga Kamyon pelejing ka babon ni te ka dewi ha oi ka babon ka dewi hadin shpo beje shpo shtang la baro ka pertai kala thia ma long na mangaru nga la ju os ngo ya kata ki babon hi kinong tho ki ju mi ba ki ideas mo ki jingmut ki kham trikam ba ha ka por bakenja ka se ta ka daw mo pi so tanat ngai i ba pi don ko ka kot ba pi dang shida permission mo le si pila ban puli kat tu kat ne lan nang tu ba le si pila ban ya thu balai pi so tanat ya ita ilan ni iba penong ya ita ilan banjan ba ka dono jopi ti ko ble shubun tengarongan ngasukumen mangyo kalat bangan puli mo ya ita iwe ne preng ki sembo jing tho jonga ti ngan puli ya ka poetry ka bangala tho bat kani ka poetry ka basham ka bangas ngo shama na mabele am ko mga ongi pimene ba ka jing bishni kala buan hadu ka kata ba teng am ka pentron te teng ki brili ki yo apang ru na kada ba ki perkhat sa pangata ti ngan puli kani ka we ka poetry bat kata ka de ka jing bishni ni im ha ka juk menta babon de ki jing huri hura ni im ha ka jing sarong bat ka juk kala kala khongpong bun sien ni shong klikti min siam bapun da jing bishni balai shangim la ban pe baki we ya uso ki ken bun sien nga jus ngoling ba jing embryo klem don dor shisha basin shar ka jing bishni jing ben jat ben rio kala sedang ban sti wow ka jing bishni ka pin hair dor ya ka jat ben rio khasi bun sien nga jaw ki ummat thang ba ka jat ben rio jangi kala lingkrang halam marwe bun sien nga juper khat phose ki ummat thang nanga kimrangat kamin siem kaling ka pisa ba ka jat ben rio kala sedang ban sakama lada kumni ngin long ayu ya ki pateng ngin jubab ni ong hatu ngila jupen shong nong rim ba ka e bangi le ka pateng yangi kan tim hakania ka perthai ngi im tang shi sien tungin long kanuksa babha ya ki long dien tungin long kinuksa babha ba janai baka pateng jangi kan yai phernai stanat shai ta ibai jopi na marba ka ya tho ya ka jing long jing man jong ka jing im lani kan ka juk ka bamenta ha ka bangi yu itang ki jing business sudamo tikum kata ka samla ka ba yo i jingai ni yo i kan ka juk kala pher bak lebak ya ka baka julong kai ka khubor jong phi na ki ina ka banta ki pat ki para samla kham tam na ka banta ki samla ki bla kham sakma ke te ningkong ning shap hi nga ngode ban ong ba kat kum ngan kren ya ka jinga lenti jong mo nga ngo ba teng ngaro nga shit long ha ka jing long brio mo ngi shit ngo dan ka jing tolot de teng ni ngo ba ong di ban i no kini ki i barok khai ka men toy na mala dangi le kini ki bon stang ki jing sha kren nang yang tai nang nga ngo pa de ka bangi ya lenti ba ka bangi ken mau sho ya ublei ha khamat do mo ublei hi ya lam lenti pi nga ngo long open i te ngi te ki bon ki khana ro ki basak ka ma men ta am ngai wat ki parlok jonga ki banga itu hang yang tai ro ki dan hi ba pli le si ha ka jing kot lat ha ka jing bam yo kam yo jam ha ka pedeng ki bon ki jing ki ba kindu ki ya sakama no mo hande nga syukwa ban ong tang kawai ba ngidi ban ken mau ya ublei barbor bat kham tam ru ngidi ban ya selok barbor bat ki bahayang hasam ngimde ban bu tang haladi ke jing sngo ka bangi dana mateng teng ni ka jing bam ya phliu jing mu ram ka panlong ngi bangin shim wat ki step ki ba shar khai mo le si ki don le ki samla ki bale si ki pen kut no ru wat ki jing em la jong hande nga sngo da ka bangi ken mau ya ublei ngi phliu jing mu chwa hayang hasam mar ken mau de ki bahayang hasam ki ban ya rap ya phi la da phi ki ban dan ringkat bat phi hasan da jong phi la ka long ha ka no ka khap ru di tang ki bahayang hasam bat ki parlok ki ba it bat thani phi ki ban le si ki ban sen ra ni ngi mo bat ki ban dan ringkat lang bat ni la ka long ha ka shitom ka shipa ka jing sngo si ni sobha tinga sngo de ba ningkong hi te ka khubor jong hi ka long kren phli jumut bat ya mir jumut krempa min salah hi banya let's say banya poi banya da ka bangya selok let's say ngila ban poi sha ka jing bha ken mentan pi ong ka we ka kentien ka ba shon ba haba pitre kini ki kam ki jai kam mo ban le se ban yeng ha karen san ban rai la ne kom ta kan ban pau pai ba bun ba ki jing sha kren kum kata ka kan thai brio ka ba yo i jingai pan kum no pi man chu ong no kum no pi shim ye kini ki jing kren jing ki brio mo le se ki jing kan tho kom bangin chu ong no
Bun sini habang arwai namar ba ngatoi kong ba pitip hinga di kabru ka basong tanak ban rajin rai khasi bat ka jingrai Bollywood song mak bangi ong tinong we tila dang arwai khasi ru kin don be ki ban ong ba kasur jong pikam so tanat let si ki kintin ki ba pirai kim song tanat namar ba habang ile kanu kanu am ngi don shispa persen ki brema san po persen kin so tanat ka jingrai ka bang arwai san po kinum so tanat ti bun sini min sha pa bang dang kham khna let si ngaju kaju kata am hayanga ngaju rom bet ni nganum rai show la ni nganum yang stage nama balai ki bri ki yo ta ban kan thot ka bang mi pa ba mo ban yang hadin san ndre hadin pada kat bang adang let sikat bandang yak ka kerta jonga ngasngo ba kamentoi rengaw ngan pen sngap iki wm namar ba ladang kiru ngakiu marwai lada ki tan yang arup tang mangahi marwai ban hiar ti ngasngo bit ba eng ngamdir te ban ai la thani ki jingkran bikin kata yang tina yeng ki support ki parlok para jor ki support tinga yat be shakmat ban mentale lada ki ai ngakum kita ki comment ane kita ki jingkran ken tho mo hapo rensan jong ka social media kom ba hapo YouTube channel ka bangadan tiki bun ki bajukran ki ki bam so tanat dakin long ki pai ba bikin nama ba bangi po sang tu ngi pai ba do de tawa kom gitu pada ngani tu ipimen ta ki arab yang nama ki pen bahas shu yang ale si nama ba umde nama dang asngap tantang ki bayar ro rungan sa ka ju ndai da ka bang asngap lang ki ni ki baken thoru am ka ai sim banang ki ai sim banang le bahas shu le singala ai 60% menta ha ka por ka bandang wan ngan sala ban ai kum ta ken chispa mo te katai so tanat ba ngilong ba pi ngiyo i ba pilong kum tan nama ki bo ni ki ba plikum kuman chi ong no ki bedang lingkot jing mu perkat ki ba mi i jingai le ki kakta ya ka jing mu perkat ka jongki hadu ya ka kot ka khia ka jongki ka kta kan tengah so tanat ba pi don kata ka min sim ba shin rang wala da pidang long tang ka kena ka ba ong no ka ba long no ka jing ya lenti ka dang long le se ka bampat yo i jingai kum ba ban ong no kum ki para ki be pat ki we ma ki para samla te sakawe nga kwa ban kli ki don em ki kot le se ki ba phi dang thumu ban pen mi la ni ki rinsan ki ba phi dang thumu ban kiu ban hoi kidan artli ki kot ki bangan spend mi pai ba man tau snem kawe ka de ka novel ka banga ai kerteng ka jing e bam lep rong ti kawe pa de ka kot poetry ka bat ka kerteng jong ata ka de kisur ka jing perta tiki e ki mat jong ka kot poetry ka ki mat jong ka kot poetry ti ki de bet kilong kom ki ken jajing sneng jing kraw mo ha ki babuan ki mat ha ka bay de bat ka jinglong jing man jingi ha ka bay de bat ka akor ka buram kayat kayang karyam ka bet bat kum tater lingba kani ka poetry ki surjing perta ka kalong bet kum banga kwa ban kren shiki bapuli mo shiki pat ba sa sisin ken to ngin ya perta slab yang lan ngin ya kerpat bang ki bril si bangin kamtam bay day bat kani ka jing khot jing subar kum banga ong do minne te lingba kani ka kot poetry ki sur takadaw nga sa ay kateng ka kisur ka jing perta na mabli lingba kani ka kot kanong kum banga perta lan ne kum banga kerpat ki pat ba to ngin ya tray lang na kabenta ka imlang sa alang ken kamtam e kani ka juk ka bangi iba kala akhir sibun ka imlang sa alang ken lagnya nu jor habaro kilyang so tanat ba fitho syapang kata namar ba nga juple bun ba kin ki kot ki ba kinong tho handai jungi ki bala pro ki bala pau ki ju tho syapang kan ki ka akwa jung ki kasi ka ya ka yang ka bat kuman chong no kat nang ya ki juk kat nang ya ki por ki la nang ja bat bun sin wat haki school ru kuman chuang no ngimi issue ikin ki kot bakin penon kam te le se ka jing pen mi jong phi kum ni kana I mean sim shu iki be pat ki nong tho bakin nang tho shu sapang ka riti ka dostol bat ki akor jong ni ki ka akor buram jing ki khasi mo kum bangi ong ka riti briu te blai te ka ika khubor ka papi ko ban ipad sha ki pat ba hi kelum halor ka sap ka phong ba ki don ningkong ning shop he nga kwa ban kentui ki pai ba kham ta mi ki samla kan ka juk men tamo bakin sei madan ya ka sap ka baki don nama bale bai nu jor ba ka juk men shali tang hayeng hi thrakin yo i ka sap andre men ta pa ding idan ki rensan social media ba per ngidan ki YouTube ki Instagram ki Facebook ha ka ba phila ban pen mi ki video jong pi ba phila kan no la ka long ha ka painting ka drawing ka tho ka tar lani ka ruai ka siaw ka shat mo tingi don ni ki rensan tingin sei madan nama ba ngi ibun ha ki kita ki kumbangi ong hakak tin wang we ma kita ki celebrities ki balik si ki ba shupa am tang na YouTube ru ande ki ka mai ba ka jing em jong ki bat katule si kalong ru kum kalat baki kila im jak po no ti tinga sngo bangi di ben pendan kam hok ya kini kiren san social media ka bangi don
namar ba kajulong kom tahi ken ki judan kita ki basniu bat ki babhade tela dengi di ban shime ka ha ka kom babha ha ka ba ngin pindan kam hok ki da ka ba ab pile e kanu ka kam kom bolong mangaru ngayo bun hati ki program ning ba ka social media ki jing long kom ha ka ni ru bangi celebrate ya kani ka jing dap san post nem jong ka jelama te i ba lampang si imli ngatrai pi itu iwe ba ikaitor bala paw ha itip mga jirai hindi tama imtip pat ya ka contact number janga ba kom tatete te ikonek yang ngaling ba ka Instagram ipani ki phone number janga ba di ong ba ngakwa ep ba pindan benta ha kani ka national ka Meghalayan rendition mo janga ni ka national anthem ha ka ba kila pen thama ki rai ka national anthem ta ba da ki surging tem je kasi sudah te ikwa ay nga mangandon as a main lead as a soprano number ba ki ong ba ka kantin ken no janga ha ka hindi ka kamlong tuit mo ka kambyang te lingba kita ro ken pi long Jingiakynduh lemba ka social media ngim itu iha pertay ngam pat itu ngim pa Jingiakynduh ndai data hadian kata tingil ay shim contact number ay kam tu tingin sa Jingiakynduh kam pade tiki bun ki program ro ki bangayo ken lemba ka social media ban li rai ban perform chani chatai tinga try ta pendan kam hok ya ka kumbakalong te klam pep piru pin sa yo i yo so jang ka jingjap mi so tanat chisha iva namar ba kadai ka ba oma pi lingba ki platform ki ba per mentang yo ya ki jingman toy ki pa bun ba kum pi ong pi menne ki youtubers ki la bun ki kamai ba tang mai ti rin san youtube mo ki la shukala celebrity kum ba pi ong pi menne ti oi nya thrai la dangi pendon kam hok ya kata ka sapte ngila ben bangin ki shaprang di kum mangite ba pide ita inong rai bala rai ki rin san ba per le si pila ban rai kat tu kan helan shopping in pun kod ya kan ka program ti nga try ngan rai daga jing rai ka bangadang shudep pen mi bai bai mo ka diga jing rai ka banga thau hi bat kan diga jing rai ka de halor jong ka mei mariang ti ta ini singap mau jis ngoi emang ngan rai ka bangala mei mariang badapura balaiken kumni kaja hab ding jingyaki por mariang ru kala nang tlor kilum kiwaka do bagi berkaki am namayaki ngila dosman ha bandabian tenat palat iva kada itanat chisha namar kadon ka kubor ka basno tenat hadu kata ka kubor ka bangi ngathrai kum ki pat ba ngi la de ban pet mat no namar kapor kadang biang bangin sumari kami mariang ti nakaliang didike Meghalaya ngi kwa man ai kublei pi nakabenta kapor ka jong pi but kam tam e ngi kit bok kit riang ba pinang kiu irat ha ki sap ki phong ki jong pi kam tam ha ka kam tho ka jong pi but le si pinang lech ki rinsan ki paper man pen sapriang ya ka kubor jong kiriti ki dustur jengi ki khasiru kumju ublei nang kur kur doi pi te ngaro sa sin pan nga ai ko blay pi kong alfi bat kum juru ya ka team jang ka do darshan Meghalaya hi bro koi ha ka baling ba jong pi do le si ki bru ki bam tip kham tam shanong kandong ma kin sala ban tip bat yu ilam shapang jong ngaro le si bangaro ngadi iwe na pedang kita ki pedang dan ha ka jinga island team ko pedang le si ka pedang kham sedang hingan sho na dang kham tamai ting ai ko blay ka team DDK Meghalaya hi bro koi but ngangit skan ngin sarang ikan do kam pade na ka por sha ka por te ko blay shibon enam ta ka por ko dor jong pi ro te palop kum tu ngi yo i isamla Evanisha Pathaw ibla ya lingba ki kam ki jam ki jong i hakirin san ki paper la ka long ha ka tho ka ta le ne ha ka kamarwai
parlok ladangi penon kam ya kita kisap ki pong ngilong sisa ki bala penon kam hok ya ka ke ba uble ula kerku yangi bat kata kalong kanuksa ka ba ini isamla hangi ila ai hangi te parlok wat num pencap ya kata kasap ka ba pidon la kalong ba pipenon kam ya ki tang ban pen melan ya la de ne ban kamai wat ka jak poru te penon kam hok ya kita kisap ki ba pidon bat pensap riang ya kata ka kuboru syakiwei ba kam dei ka ba ban penle ya kanu ka kam ha ba pidon kaman te parlok haduk meng dei syam yang bat pi ha ko ipat kapon nya se syam pat ku blei pi baro